Pamle ha ka Jaka sur. Mentakas ngi la Plie Paidbah ya kawe ke Jaka Ïeng ki kali turis ha Anjali hajan ke Jaka Ïeng ki kali kamai jowai man kampen pha shu ya kalet kawan Jaka than mau kenro ya kani ke Jaka Ïeng kali la Plie Paidbah do MLA ka than uba bantai darling do ha ka jingedan lang jong ki he ki han ba ki khot jong ka senjuk jong sha owner and driver tourist taxi association bat kani ke Jaka Ïeng kali kan long kum ka Thymmai na ka benta ki ar pholai teli ki kali tourist ki ba kamai syaki Jaka let kai ki ba Ïeng kum ka jongsha nong jrong bat sentung kani ka jing persang ka thmu ban pensuk ya ka let kawan man kentiu ya ki Jaka ki bam padda bana perthai than bat ban kentiu ru ya ka yo ka kot ha ki te ki than jing jenjar mar ki kali ste ki labon ki toros taksir ki labon mendon ka Jaka ka babiang manian tingi approach po ngi kran ngi district administration na ko ko chu ko ngi ajing to naman ngi iba kini ki Jaka hang ni ki light ti ngi lipan ti ngi persang ti nakaliang jong sudan ng aro jing tho ngas pani kran ti ka simpor pila sutu i ka kam sarkar mo tin dai ka long ke ka dokumen du tata mata si layo ban play officially sindon ya kan ka stand jongsha tourist taxi assistant ndai mdai tangga ta ba ang ban benta ban lich jongsha na ni ka stand juni kani ka tourist taxi hang ni stand jong ka jongsha driver owner assistant kadai nakabentahi kinong lait nawan ki bawan kai sepok state to be jumi ha ka jing kentiu ka ba don jing